Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Da ka jingtuklar jong ka Hynñiewtrep National Youth Front, South East Sohra Circle, ki bor pynïaid jong ka Polo Orchid Sohra ki la pyndam noh ïa ka tender ba la dep ai sha ka SIS Agency, kaba dei ka kompani na bar jylla, halor ka nongrim ba kam shym la ïoh ïa ka No Objection Certificate na ka shnong Mawsmai bad na ka Khasi Hills Autonomous District Council. U nongaiktien ka HNYF South East Sohra Circle, u Bah Banjop Khongwir, lyngba u kyrwoh ba la phah sha ki lad pathai khubor ryngkat bad ki video, u la ïathuh ba hadien ka jingïapynbeit ki bor pynïaid ka Polo Orchid, ka la khot biang da ka tender kaba thymmai na ka bynta ka kam security guard. Ha kaba ïadei bad kane, ka seng ka la kyntu ïa ki agency kiba la pynïaid hi da ki trai ri trai muluk ba kin apply noh ïa ka tender kaba la pyllait naduh mynta ka sngi, ka 17 tarik u Lber 2026, bad ba kan kut haduh 23 tarik u Lber 2026. Na ka liang ka seng ngi la wan biang hangne hapoh Polo Orchid hadien ba ngi la ai por shi taïew bad lai sngi ïa ka Polo Orchid ba kan terminate noh ïa kane ka agency SIS kaba dei na bar jylla. Te ha ka jingïakren bad ki bor ba dei peit jong kane ka Polo Orchid ha ryngkat ki bor jong ka seng, te ka Polo Orchid ka la pyllait ïa kane ka tender mynta ka sngi, 27 tarik bnai ba lai 2026, bad kan kut haduh 23 tarik bnai ba lai 2026. Te na ka liang ka seng ngi kyntu bad ngi kyrpad ïa ki agency kiba dei ki trai ri trai muluk ba kin wan ban ïashim bynta ha kaba ïadei bad ki security guard ba kin ap pahara hangne hapoh Polo Orchid, namar ka dei ka kam kaba kyrkieh na ka bynta ka Polo Orchid kaba don hangne hapoh Elaka Mawsmai. Te na ka liang ka seng ngi buh, ngi shu buh ïa ka jingkyntu ïa ka District Council ba ka District Council kam dei ban issue ïa ki trade license katkum ki kyndon jong ka trade license, ba ka District Council kam dei ban issue ïa ki trade license ïa ki bar jylla haba ki para doh, kino kino ki kam ïa kaba ki para doh para snam jong ngi ki dang lah ban trei. Ka kyrwoh ba shai na ka liang seng ngi buh ka jingbaham ba ïa kino kino ki bar jylla lane kino kino ki agency kiba wan ban trei ha kane ka thaiñ jong ngi, kim dei ban ïaid lait ïa ka bor shnong, ka bor hima bad ka bor elaka. Bad lada ki ïaid lait ïa kane, ngi na ka liang seng ngi long kiba pyrshah dur bad ngin ym ailad satia ba kin wan trei ha kine ki jaka bad ki thaiñ ki jong ngi. Oh, for once I'm ready before her. चलें? Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time. Skoda.